Kakin hon na kisnong kaput kathan kersyai hapok kasyatri jong ka Assam Meghalaya Joint Protection Committee hakakatway tarik unay tung arajar arpusan kala 1.7 ston ban IT ya kador khas sya ka Sarkar Meghalaya lingba u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ba Garrett LSN Dykes. Kajingwan jong katika kan hon kabagantop dagi spangut ki ba kalong da artli ki bas bat ki kalired ki balapoy sya ka office UDC kum kadak kajing persya halor kajing temu bantai dam haki waba ki badon hakatai kathan kapun. Ka project dam kabala tip kum ka Kulsi Dam project kadai kabala pet daka Sarkar Assam ban Meghalaya kabala penmi jing artatin ikipat ba jong katika than namar ka jingla ban syakta lingba ka jing pentrei ya katai ka project. Ya katai ka kanhun lam khamat da uba Albert Nonglang Chairman jong ka Assam Meghalaya Joint Protection Committee barba province nar ubadai u secretary jong ka committee bat ladon rengkat langru u Rajani Boro ubadai u nong ai buat persya ya ka jing tai dam na ka jela Assam. Kathong jong kani ka jing khi ka long ban penken mau ya ka Sarkar Meghalaya halor ki jingma bat ki jing bala ban mi na ka jing trei ya ki te ki dam ha ki than kaput ki bala ban kta ya ka maryang bat ya ki pat ba nong song snong ha ka te ka than. U Rajani Boro nong ai buat jong katika kanhon ula dawa baka Sarkar kadai ban sange no ban pentrei ya katika project bat kala don ru ka jing berngem ban yakhi ting bat wat ban poi sya ka jing ya snam lada omla ban penkut no ya katika project. असम मेघालय बॉर्डर से उक्यम से आया असम मेघालय जॉइंट प्रोटेक्शन कमेटी तरफ से और हम लोग का साथ 33 विलेज भी था और 20 NGO भी था। हम लोग इसलिए आया नस्टिंग में पहले जो 2 जून में असम मेघालय दोनों मिनिस्टर कोइनाधरा में मीटिंग किया और मीटिंग में ये लोग बोल दिया कुल्सी में एक तो हाइड्रो प्रोजेक्ट बनाएगा और इसको बनाने से वह जो लोग असम मेघालय बॉर्डर में रहेगा 33 विलेज ये लोग वहाँ से जाना पड़ेगा। इसीलिए वहाँ का आदमी का बहुत चिंता हो रहा है और ये लोग का बहुत दुख हुआ। इसीलिए हम लोग पहले असम का चीफ मिनिस्टर ADC फ्रॉम थ्रू टू मेमोरेंडम दिया। आज भी हम लोग वहाँ में नस्टिंग में सारा गाँव का आदमी आया और 20 NGO भी आया। इसीलिए नस्टिंग डीसी से हम लोग कंडक्ट संगमा सर के लिए एक तो मेमोरेंडम दिया। वी होप दिस मेमोरेंडम जब मिलेगा कंडक्ट संगमा को सर इसको बंद करेगा। हम लोग ये आशा करता है जो ये प्रोजेक्ट बंद नहीं करेगा ना कंडक्ट संगमा एंड हेमंत बिश्व शर्मा हम लोग ज़्यादा मूवमेंट करेगा, हम लोग फाइट करेगा, लेकिन हम लोग ब्लड देगा, लेकिन हम लोग आत्महत्या करेगा तो फिर तो ये डैम को कुल्सी हाइड्रो प्रोजेक्ट को हम लोग जरूर बंद करेगा। हम लोग नहीं मानेगा बंद नहीं करने से वहाँ का पब्लिक लोग एंड 20 NGO ते nakaliang jungi ki pajba jong ka thain kersai ukiam ke bahab apo bordar jong ka Assam dan Meghalaya te hadin ba ngilei ka artarik jung bunai jun ha ka ba ki argut isi amdon burum jungi Shri Konrad ke sangma badi Himanto Biswa Sama badi isi amdon burum jong ka Assam ha ka ba kilap penlong ka CM level oke meeting ke ba long te po dispur te hakate ka meeting anda kila pelaj apo ka kilat petai kubur ki ong ba nakaliang juki kila dap pan ya keren stu jengmut hakaba kinsa pentrei lana kinsa pan jengmut na ki pajba ban pentrei ya kaneka Kulsi Dam project te hoj kaneka Kulsi Dam project kam dai syu ka badang thamai kadi ka issue ka bal arim ha ka ba ladang imbakla la arpusnem mensua kala ihai ha ka ba ka Brahmaputra but ha tekpor kamut ban pentrei dan rei da ka jing ya khi nane jing persya jong ki pajba jong kate ka thain te kala sange no dan rei onda hadin ha ki snem ar hajar khanru ai kala wan biang ketuga project hakba ki officer bat kinong mikmat kuwa ya ki pajba bakin pediang ya kata project tenrei hakutu kepor penlong biang kajing yaki bat kala sange no tenrei deitat hakutu ka ar tarik hakba ki ar ngut ki CM bodon burum jungi kila penpau tengi kum pajba angila sngopla sibun ba balai ba
habaki nong mi khmat kilai ba baro si kita ki pajba jungi kilai persya na kapor dan rei hadu menta pade ki klem pensengap dan ki klem la hakaban pensangen no isundan dan ban cancel no isundan yak to project ka ba la tumu pentreka makate ka jaka tengi na kaliang jung ki pajba kumangilewan menta kasni hangne bonwan bu ya kana ka memorandum lengba jung udisi jong ka west kasihus ba in penpoy ya kate ka memorandum hakmat jung si emdon borom jungi kenang ba UCM un aino kan ka clarification hakmat jungi pajba ba ya ketika projek lan ketika jeng pentre de ben pensange no isundan kenang ba ki pajba jungi ki basang basa ketika jaka kinum imsyu kata jeng sngau artatin nomor ba pilai ba baro ki pajba ki basang basa ketika than ki datang ki baduk ki ba long ki nongrep ki ba imja im sngi tang da ka ba belas ngi tekan long ka ke ba pencitom ya kilan ya ban kin lisa sigi bagi jaka kemudian long ke ba mangigum ki pajba ngimla ban mudur habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.